Kajing puli na kitab u Isaya kalenong ngabarap kundai kadikot khat nyew hadu arp saw. Utray blay ong kumni. Hatu kam day satang shipor arpor. Hadu ben pen kalai kalebanan sya kalengkha ba saiso. Badia kalengkha ba saiso an sanyew kum kaklaw. Ha kata kasngi ki bakalut kin siyo sngoy ki yaki kitin jong ka kitam. Bat na kajing dum yong yet bat kajing dum senya jugi kmat jong ki matla kin sayo i. Ki bajam not kin sayo kajing kemen bathamai hau trai. Bat ki baduk kapading ki breu kin sayat kemen hau bakhot ki Israel. Nabau kan jari urakat unjal ngan. Bat uriu ben breu un saduk jaj du kenja. Bat ya kito baro ki bat thap tang ban le snew en sapaniap du. Kito kibada kaketien ki pelong yo para beriu uriu snew. Bat ki pan up jen riam yuta ubas neng bakrau haga kerdom. Bat da kania kai ki pan rem yo tau bahong. Di kum tau trai bala pelai emu Abrahamu ong kumni syapang ke yeng kasem u Jacob. U Jacob wan om le ran shu kakhamat jung u kanom thang yong shu namar habau yo i ki khon jung u ki kam kakam ki kti jonga hapadeng jong u kin sapen kentang ki kakerteng jonga kin sapen kentang yo bokhu jong Jacob. Bat kin sayang hak haka jing ngau phieng yo blay u Israel. Bat kito kibakan riang hakaman sim kin sapay phang. Bat kito kiba phoi kin sya kin sapadiang ya kajing hikai. Kaketien jong utray. Kajing puli naga gospel bakut kat kum Matthews kalenong ngabakandai kadekot arpunyew hadu lai puwe. Ha kata kapur kan bau jisu dang yat la kalenti arngut kimat la kila yabut yu bat kila pertajam to isin ayengi ko khonu daben endaw larong apo yeng kita kimat la arngut kila wan shu bat ujisu la kaliki pinget bangala banle ya kani kila jubab ya u haod ko trai tiu lakta ki kmat jungki uong to kan long hapi kat kum ka jinget jungpi bala pen pej iki kmat jungki uji supat ulama ham teng eki pej manom don betep ya kani makipat kila lej ba kila pen priang ya kanam jung u keleng kata kari boro. Ke gospel jong utray.